Phi tip em shiteng? Ngan ïathuh noh ïa phi. Phi dup tip. Leit ïakynduh ïa u CEO. Ka kynhun jong ngi nangtei, ka kynhun jong ngi nangtei ka la dep ai complain sha u CEO ba la don ki nongsam pisa shiteng bad ki sam pylleng pylleng. Nga lyngngoh ki press imat kim ïatip imat. 30 tarik September sam pisa ha Indoor Stadium Madarting, hajan ki pulit jong ka Madarting. Hajan ki pulit Madarting, hajan ka police station Madarting. Ba uwei na ki candidate uba dei u minister u sam pisa pylleng pylleng kylleng kylleng, la sam kylleng kylleng. La leit ai ka complaint ha u CEO. Te ngin sa ïakhot, nga tharai kin ïakhot ma ki ka press conference, kin sa pyni ïa ka complaint kaba ki la ai CEO. Ngim shu lynti ba u CEO un hap ban peit ïa kane. Ba ka dei ka violation of code of election conduct. Bad ki pyrshang ban shu thied ïa ki briew. Te ngam tip ïa ka jingkylli ïa phi, kin leh kumno ki briew, ngam tip. Te ngi phah shim. Nga te ong shim. Dang ka por nga ong ruh, la phim sngewdap pat shuh. Ïa te kumta. Te hynrei lada phi kyrshan ïa kata, te artylli ki, phi la leh pap ïa lade. Phi leh pap ïa lade bad ïa ka lawei jong ka, mo, shnong ka thaw, ka ri. Bad ka jingjied halor jong ka pisa. Te nga tharai ka la long sha ka jingjied kaba ym don jingmut. Hynrei tang na ka daw ba ïoh pisa ban jied noh. Te nga sngewtynnat pat ba kiba bun ba leit ban phai ruh don. You'll be shocked, you'll be surprised. Phi tip ne ba ki don ruh kiba la leit ban phai ki pisa. Imat ka jingïatip lem kam sha. Te nga sngewtynnat tang. Te ngi i bad kiba bun ngi sngewtynnat, ngim don ei briew. Ki briew ki ïoh jingmyntoi te ngin ong ïa u. Nga ong ïa phi, nga ong phah shim ruh. Pan shuh ruh. Hynrei ki don pat te ki bym treh, ki bym leit ruh don, bad uba leit imat ka ktah ka jingtip lem ba leit ban phai ruh don. Don. Te nangta ka jubab ïa ka jingkylli ïa phi ka long, money is not everything. Ngam tharai ba ka tyngka, tang ka tyngka ka lah ban jop election, ngam tharai.